Kini kedai All India Radio Shillong, kekubor ban Police Pit ibadah Ramdi. Kimat bakongsan jong kekubor. Rai ke Sarkar Tripura ban penyaj kali riksha ba pendankam dakading elektrik bat bateri. Penlong ke Meghalaya AIDS Control Society ke Meghalaya Icon ke Bahnyau menta kesngi. Bat an penlong ke Eucharistic Procession jong ke Shillong Archdiocese jong ke Balang Katolik lasai kesngi. Kikubor babnya. Ban kentiu bat penyaj dakajing penyaj kia kikali ke bamkta eka Mariang ke Sarkar Tripura kala syem ya karai ban pentri kami kikendon bala penmi dekatanat road transport and highways jong ke Sarkar Preng House nem Arhajar Khat Hendrio na kebenta ki electric rickshaw bat ki rickshaw ki bapenya dau bateri menteri ketanat transport Pranajit Singharoy ula ong ba ka jingki ustad jong kikali red ha Agartala kalawan ra jing eki bor penyat kali wat hadin ki jing ptha naka Yeng kasyari bat kikendon balabu ke Sarkar Pedeng ke Sarkar Jela kam syam palala ban pentri kam ya ka jing pendrung kerteng ke electric rickshaw ha ka Jela. Lapa eka Agartala Municipal Authority bakan penyat ikite kali da ka baai license yaki bat ban buru yaki kendon bai kali bat ban wanra mar syakabor penyat kali ha ka Jela. Ke Meghalaya AIDS Control Society henen kesngi kala penlong ke jingjit ki kan huan nong tem na kabenta ke Meghalaya Icon ke Bahnyau ha auditorium jang ke Assam Club Halaban ha ke palat khat artli ki kan huan nong tem na ki khatway tli ki district jang ke Jela kilawan banishim benta ha ke jingjit ke Meghalaya AIDS Control Society kala penlong ke te rensan da ke jingtmu banang penklan ya ke jing penchai pat ba halor ke jing pang HIV bat AIDS ya kinong shongshnong jang ke Jela khamtam iki samla da ka bapendan kam ya kaput katem kum kawe ni kilat u assistant director jong ka Meghalaya AIDS Control Society iba Walambok Alexander Kharkongor ila ong ba kanong job jong ka Meghalaya Icon ka Bahnyau kanyo ika khong pisa bat kumjuru ban kanyo ban let mi khmat na ka Jela ha ka Mega Icon ka ba kaban salong ha ka Jela Nagaland Kakenhun bahalor jong ka Election Commission balayalam da Deputy Chief Election Commissioner Usudip Jain kilapoy ha Mizoram hanin kesngi. Katay kakenhun bakantup ya UL Kyangte Chief Election Commissioner ka Jharkhand, USB Joshi Secretary ka Election Commission of India, but Kalal Zarmawi ka Additional Chief Election Commissioner ka Mizoram kilapan long ka jingelang bat ki he Sarkar jong ka Jela ringkat bat kinong mi khamat na ki Coordination Committee jong ki seng bhalang na kabenta ka jingyat bet jong ka election ha ka Jela lapan long ka te ka jingelang hadien ka jingyaki ka balaja ha kini ki khandiat sngi kiseng bhalang kilayeng ban persha ka jingweng no ya Principal Secretary Home ulalnun Mawya Chuango bat Kila dawa ro ikajingweng mardor no yaw Chief Electoral Officer ka Jela USB Shashang. Kasngi bakhado bantep kerteng hakawat ka baningkong jang ka election siya kayeng dorbar thawan ha ka Jela Madhya Pradesh bat Mizoram kalakot henen kasngi. Kayeng dorbar thawan jang ka Madhya Pradesh ka badan niki arspa lai phongut ki dekat bat ka Mizoram ka badan sa phongut ki dekat kin sapan long ka election ha ka arpu pra tarik menta ubanai ba an sapan banai ka resal ha ka khatway tarik uno pra ka Mizoram kadan kidan khandai ngut ki kertong ki bana ka seng Congress Mizo National Front BJP bat kiwai ki seng san perthai ki bala pendap ka jing thap kerteng hadu henen kasngi kat bah ka Jela Madhya Pradesh kidan palat khandai spa san pu ar ngut ki bala pendap ya ka jing thap kerteng Katanat traffic jong ke East Khasi Hills District rengkat ke jinget relang bat ke Meghalaya Legal Service Association bat ke Radio Mirchi kinsa penlongi katayo jong ke jing pensyaipat ba halor ke jing penyat kali nadu ke khat khandai tarik hadu arpulai tarik menta ubnai ha ka baon sa penlong ru ya ke jing yakop shandur halor ke phang Why Jam in Shillong ha katay ke jing yakop shandur kinong isimbenta kiriban palat ya ke khat san snem karta Kandan ru kajing yakop tho AC hak aban sa penlong ha Vivekananda Ramakrishna Mission ha ka khat khandai tarik menta ubnai halor kapang Good Traffic Etiquette a solution for reducing traffic congestion in Shillong na kabenta ki khana school ki higher secondary ki khana college bat ki wei ru na kabenta ki jingtip ki ba company kinong shimbenta ki la ban chufun Sha USDPO pen ursla hau number pra nyau khandai sau nyau lai not ar khandai lani la ban page link ba ka website jong ka East Khasi Hills Police lani la ban wa jingtip na kinu kitna traffic ha Shillong
Kani ka kubor kalawan Shapi na ka All India Radio Shillong. An penlong ya kali nyam Eucharistic procession kabala tip kum ka procession ba jong ka jela nyam ba Shillong Archdiocese jong ka balang Catholic la shai ka sngi. Hakani ka jingle nyam an penlong ya ka jing kenyama sa ka porsipo beji men stamp an sa penbot pat da ka jingyat dan buram ya ka Eucharist bakut ha ka porsi beji shiteng sngi. Kani ka jingyat procession kan sedang nating kong Kalbari syadahan keti 5 brigade bat ya lingba kalat umkra bat pai biang sya Kalbari. Kinang penyat nyam kiba penyat ya ketika procession ki kentui kipat ba ki banwan la syai kesngi bakin sungu ban le ko ya ki saudong saukun jongki bat ban pendan kam ya ki jaka brat nyut ki balabu kerpang. Ikong Agnes Karshing, President jongka Civil Society Women Organization CSWO ibala syak tombor bat syak syok syadat haki nong Tray Doyong ha Jantia Hills idang don hapdeng gejing shitom bat hapdeng gejing sumar menta layatu ki bahayeng henden kesngi. Ikong Agnes Karshing bat ika Amita Sangma ringkat unongnya kali jongki uba Id kurba kidan ha gejing sumar menta hanei grims. Kini kilai ngut kila syak tombor haki beriu ki badan palat sau pongut hadien bakatai kanong tray kambhalang kala ujar halor gejing ti bat jing khai bean ya Doyong harilum Jantia hakaba kila penken ya ka anjong ka National Green Tribunal halor gejing khang ya gejing ti Doyong. Hakabai dei bat kani ki pulit kila ujar ejaha dala dehi bat kila kem ki armut ki breu hakabai dei bat kate ke jingja. Ka sarkar jela kala pendram jur halor kate ke jingsha tombor jong kite kinong tri kam bhalang bat kala batha ro ki bor pulit bakin le ek badan kam. Ka sarkar kala batha ro ek bor district bantuet ek badan kiti hakate ke jingja. Unang yalam kaseng Kongres upi Chidambaram ulas dang ya kajingkan tho ya sarkar NDA balayalam da ka BJP da ka bakenno bakalayalam ya kari hakalenti jong ka jingile persha bat jingjular ya ka yo ka kon habaya kren bat kilat pathai khubor ha Guwahati henen kasngi u Chidambaram ulakenno baka BJP kala penkhen ya ka jings penki ya ka jingsngau Hindu hakaba ulakenno ru baka BJP kamdan ya ka jingsngau thu ya ka benta jong ka Central Bank Ulaong baka thong bak hakmat jong ka sarkar kalong banbu ya ka kti jong ka halor ki jingbu kan show ka RBI bat ben biang la kumno silak klur tingka ban pendap ya ka thong baduna pisa jong ka ban kentiu ya ka jing penlut ha ka election menta usnem. Menteri Bamenshwa ulakan no syu baka BJP kamsyam lala ban pendap ya ki kular jong ka ha ka por ka balabu. Ka office jong Superintendent Engineer Khasi Hills Circle Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ula pentip bakan sadan ka jingpen lip boarding menta ka sngi na ka benta ka Shispa Laipu R Laipu Lai KV nong Stern Grid Substation nong pendeng na du kapor prabajiman step hadu kapor san baji janmit na ka daw ka jing maramot hakate ka substation kijaka ki ban shakta hakate ka jingpen lip boarding kin thop ya ka nong Stern barok kawai barok kishnong ki baha bhapo ka Mountain Road block Mauthat Raishan block barok kishnong shakmat nong Klau nong Luai bat kiwei kijaka Shwaban penkut ya ka khubor sashisin kimat bakongsan Rai ka sarkar Tripura ban penyat ya ki kali rickshaw bapendan kam da kading electric bat battery penlong ka Meghalaya AIDS Control Society ya ka Meghalaya Icon ka bahnyaw menta kasngi bat an penlong ya ka Eucharistic procession jong ka Shillong Archdiocese jong ka Balang Catholic la syai kasngi katong ila poy siya ka bakut jong ka khubor ka balawan Shapi na ka All India Radio Shillong mentang ya so na bat ka Delhi station na ka benta ki khubor